kaching kren chonga hagane ko por kalong kaching sok apdeng kaching chenchar kaching sok apdeng kaching chenchar ngi em hagane ko prathai kawadap da kaching bom sok da kaching bom shong sok da kaching da kaching ele kaching em chongi hagane ko prathai kalong kaching em ko batap da kaching da kaching chenchar kanang mi kawai kasingi kanang mi kawai kapor kaching chenchar kila nang krau kila nang bon kila nang benrap kawai adin kawai pat om idon ching sok habangi pek bat habangi kendo kaching em kachongi om don ching sok kat siapa pai ngi i tang kaching ele ngi i tang kaching yishun ngi i tang kaching yabishni bat ki babon ki ai kaperthai ka dap da kaching pang kaching stom kaperthai ka dap da kaching khoslai kat siapa pai ngi i kamagadon tang ka khubor jo kaching suda ka khubor jo kaching chenchar suda kadap bat ka pendap i ka don hot chungi da kaching da kaching chenchar i kamagading sok kanang chingai bat kanang lendat kanang pai lendat nak nangi shano kaching sok shai kaching sok kadon ngiem hagane ko prathai wadap tang daga ai kabam don ching shong sok bon sen kini ki ai ki pen khi ga dot not ka jong ki pen khi ko slai ga dot not ka jong kam sem chungi ka at phalong de jing ko slai ki bon chat ngem sngo yo ya ga jing sok ngem sngo yo ya ga jing hon langi persyang da ka no ko lati lagalong bori uspa umdon ka jing hon ubadok umdon ka jing hon ubakoj bakia umdon jing hon bopang umdon jing hon baro kila mat ya ka jing chenchar suda baro ki mat ya ka jing bom sok ha ka jing em hanraya pedang kini ka jing apdang jo kini ka jing bom sok ka jing bom don ka jing sok ha ka jing em jing ki bre utra jing Jesus Christ udon ya ka khubor jo ka jing sok ka ba shisha ka sem ka joki ki parabangai ba ki paralok ki bios ngau na ka por kadon ka wai ka jing sok kata kalong ka jing sok ka ba shisha ka jing sok om kum ka jing sok ka ba ka prathai ka anrai ka de jing sok ka ba wan nau trai ba du blai jogi ka de jing sok ka ba wan nau trai jogi Jesus Christ utrai jogi Jesus Christ udon ni ka khubor jo ka jing sok na ka bata chongi wei pe wei ki ba em ma ka na ka prathai ki ba tap de ka jing le de ka jing de ka jing bom shong sok ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka ba khat sao ka khot ka ba arfan nyo utrai jong Jesus Christ ula kren yagane bat ula ong yaga jing sok nga e na api yaga jing sok ka jong nga ai api om kumba kata ka prathai ka ai nga ai manga api wat khi khoslai na ka to no chopi lemne wat shep yaga jing sok nga e na api ong trai Jesus trai jong Jesus Christ ula kren yagane ula dap kren yagane hashwa bon keu na shabnang
ulawan siya ka nagapurtay. Nagaputaban ay yang iya ka jingsok kabasisya. Iya ka jingsok nga na api. Iya ka jingsok ka nga ay api. Kumbaga ka pertai ka ay nga ay mga api. Wat ki kuslay nagadok not jong pi. Lemne wat syapting. Kadon ka jingsok kabasisya. Kadon ka jingsok kabapalat ya ka jing syampang. Bat kadon ka jingsok. Bat batang makahi. Kabalong ka jingsok kabasisya. Kabaway pa kaway. Kibreu kiba emang dak batai ki don kaman yok ya kata. Bat kata kalong nau play. Bat kata kalong nau jisu. Jaga jingsok. Ya ka jingsok ngila ban yok. Tang nau tahi. Ubala kular ban ai yang iya ka. Trai jung Jesus Christ. Habula kiu syuabun kiu nak syabnang. Ula kular ban ai ya ka jingsok. Hawai pagawai kiba pediang. Simlara lang no ya ka jingsok syabnang. Habau trai jisu ula kiu nak syabnang. Simlara lang no ya ka jingsok. Henry ula na hagi bangat. Baga jingsok kabasisya ka jung Kanyo syangkat hagi dok not bagi mansiam. Jong wei pagawai kiba pediang yu. Kata ka jingsok kabakan jablay. Ka jingsok kabakan jamsiam. Ka jingsok jong ka mansiam. Ka jingsok kom kawa. Kabatut bat yai tut bat yai kersoy. Haka dok not bat ka jing jong wanget. Kane ka jingsok kabakan jablay. Kalong tang maka kadawai ke bapen kia. Kalong tang maka kacing pentengan ya ka donot ka bakrau ka donot ka bakhuslai. Bat kadai tang maka kacing sok ka basisya. Kabala ban ri chai ke sim ki donot ki bangai. Wat apa dang ki yong ki bakarhu snotriam jabana ka bertai. Kadai ganai kacing sok ka botrai jisu. Kabala ban ri chai bat ka babat skam ya kacing jo wei pa ka wei ki bangai jo. Bagila ban yai ne bagila ban yai sya. Bat ban yang skam wat apa dang jing tenjo ki bameting. Kadai ganai kacing sok ka bakan jablai. Ka bapen la ya ki breu ke jong blai ya ki khon ke jong blai ki blai ti hu ki blai pedang yu bagila ban yang skam hap dang ki jing tam chu choba jing em bagila ban sha ya ka ga ding choba jing tam chu ka jing em chaki ka jing sok ka bang yo na ka prathai kala ban ai yangi tang ha bang idon na ka jing sngoba tang ha bang idon ha ka jing ya kemen kicing ya kemen kicing ya sngoba batang syukut kita kicing lek kemen kicing lek soba kelakut kamla ban serpai ni padang kicing kamla ban serpai ni padang ki umat ketang kamla ban serpai ni padang kicing kot lat kamla ban serpai ni padang kicing duk jengkermen juga kicing Henry ya kicing sok nge na api outrai jisu ya kicing sok ka jonga nga ai api kacing sok kumbaga perthai ka ai. Kum kacing sok ka bakan ja perthai. Lani kacing sok ka bakan perthai ka ai. Kacing sok ka bakan perthai ka ai kalong tang sipor. Kacing sok ka bang yo na ka perthai. Kawan tang sipor pat ka kot na. Kawan biang pat kacing susi kacing kuslai. Kawan kacing baberu kacing. Har kacing sok ka bau jisu ai. Kacing sok ka bangi pediang na utrai jisu. Kalau kacing sok ka basisya ka bayenda. Bat ka bala ban ri ya kacing kacing ban ri chai. Iki man sem kacing kacing. Padang ka perthai ka badap de kacing kuslai. Padang ka perthai ka badap. Daki ki ba pensyayong ni ka man sem chaki. Padang ka perthai ka badap de ki kubor ka ba pentriam ka penrit man sem. Ki ba penduk jengkermen ni kacing kacing.
Andrei ka kubar ba bha kalong bagadon ka jing sok lok ba e ki chong ngau tra ki para banget ba e ki han man ki para lok ki ba e ki kordo ka kubar ka ba bha ka ba tra chi su ai kalong bagadon ka jing sok ka ba shisha ka jing sok ka batang kita ka bla mat ba pediang ki su thu ya ka kani ka jing sok ka palat liam ya ki ai bar kapalat liam yike jing kapalat liam yike jing yala kapalat liam yike jing atpelong juga jing kombagi kitab no lin kombagi kitab ya kadoriau kom taru kajing kajing sok bukan jablay katab no lin yike jing koslai juga jing jagi bat kani ngila ban syam tang no tra ju Jesus Christ ngila ban syam yike jing sok jago men sim ka bisisha nang no light tang no tra ju ngi Jesus Christ oblong tan rai ju jing sok utan rai ju jing ke jing kaman kawan tanau blay oblong tan rai ju jing kawan tanau Jesus oblong tan rai ju jing sok us iem ju jing sok bat aba sin syari ke jing im ju ka jing sok ka bisisha kata rai ju Jesus Christ ulada kular ya kani bat ki babon ki breu ke jong blay ki bla mat ya ke jing sok ki bla pedang yo chi su bat ki bla IT la te ke jing im au ki la mat bat ki la di ya kata ke jing sok ka ba kom ka wa ka jing im ke jong ki la di ya kata ki po leo jo ke jing tengan ka ba long ke jing sok ba kan ja blay ke jing im jong ki wa ba em jo ke jing sok ba kan ja blay ki to bat ki ai to bat ki ai shlai ya ka da no ke jong kapan la ya ki bikin jai na apa dan kijing kapan la ya ki ban yang skam apa dan kijing tencu bat kapan la ru ki ban chop ya kijing pen shoy bat kijing ala juga kijing ka bor bari kalong om na mar ki hi kila om na mar ki breu ki jong play kila om manga bat mangi ki bala henry jing suk ka jong play ka palat ya kijing champang ka ba shong khat ki do not jong kapan la ya ki ban yang skam namar kata ka kubor ka banga don ka por ka long bah pedang jo ka jing im ka jing ki pedang jo ka perthai ka dap ka jing ala perthai ka dap ka jing bom sok ka mansi rega dan ka jing sok ka bisisha ka dan ka kubor ka babah kata ka long ba dan ka jing sok ka bisisha bat ya kan ye kin syam tang hok trai bonong pediam ji Jesus Christ bat ninja ya ka tan ka bengi pediang yuan shu ta ka bengi IT la te ki mat ki sim IT la ka da not ya la ka jing im ban ngin duai bon pendap yang hi daga jing sok kom bagi wa ki to bat ki ai to bat ki pendap char ye ki tham bat ki ri tham kom ta ga jing sok ba ja play ki pendap char bat ki nang yai pendap ri ai to yai slai aga jing em ka jong kita ki bangai bat ki ba pedang ba yai IT show try marga tangin bat skam yelati in bat skam yala ka jing bat ngin bat skam ru ya ka jing sok ka bot rai la ai ngi ngin pedang ya ka jing sok ka jong chisu bat ba ka jing sok ka jong u ka ba palat ya ka jing champang kan ri chai kan yi ki masem ka jong ngin long ki breu ki ba dap da ka jing sok ka ba kan chablai wadap dang ki jing tan chu chu jing em dang jong ki jing yala dang jong ki jing kot lap dang jing jing du chu kerman ri jing sok ka ba shisha ka jong blai ka don mat ka ba yai kar soi ka do nut ka jing em jong kat penla yang i ban yang skam hadu ka bakot bat bengin chop bat ngin long ki nong chop bat ngin long ki breu ki ba chop ding ba ka bor ba kan chap lai ka soi ka jing sok ba kan chap lai ka ba to ka hai ka jing em ka joki
pengin jaine bat tat adu kajing wan pat kajing tra ya kajing sok na api ong tra Yesu ya kajing sok kajing nga ai api om kum bakata ka perthai ka ai nga ai manga api wat khi kuslai na ka do no chopi lemne wat shepte induai bo blai unirap mania pendap yang itu kajing sok ka mana kajing sok kajing ka bapalat ya kajing syampang kanyai ri kerpang ya kajing am chopi bangin jaine bat utrai tat adu kajing wan pat kajing naga benta kaburam kajing play amen.